ki para bangit beik baro kat ki bala ya ka banidon lang ha kane ki jing syukri ki jing ha kane kanok phai sungi ka bamta ka banungkong ya kalong bangim la ban aingu ngim la khlem da aingu yu bulai ubla pun pau ya ka jing dor rangkat ka jing lam ki jing na ka ta jungi kum ki khun bla suspa ki jing bangi yo ya kane kalat bangi la ya ka banidon ha kane ki yeng ka bakuntang ki jing tuai nang taman syukri ban mani siem ya ka kerteng ka badon bortam ke jung teng ngek skamu blain usnai ban lam ya ka ni jing syukri ke jungi ha ka ni ka por ka bamta ngin ya ya no syprang da ka bang ni simta lang na ka jirwai ka sispa ar punyo ka jirwai ka sispa ar punyo ko men siem ka jing pentmai akhir da ka bor bokrau penduru kabuj usaitan kajing sniu nangi tulau ya kal beneng atrai tu pha ya kinong pop ban penim angin sengau kektin kejong me isnei kenran angin em kum to bro art likit khot kejirwai ba sispa ar punyo mình sim ka jing ben tem mai a yarda ka bor ba crown ben do ru ka boy tu soi tan ka jing snew na ngi to lao ya kal ning a try to pa ya ki nong bom ban pen im ai ngin snow ka tin ka jong mi is naked rad ai ngin im ring kat ban ki sha kri jong mi alumen simban ya trei open kun do ya ki nong bom ben bao la ka jing ai ein ya ki men sim jong yi men ta do ben sha ya try ba ha ai ngin ma ka jing e jong me lam yang i sha ka ding na ta shwa ba ni phai shu bule ki jing duai ngan pen pule katu kane ki kentien na kane ki kentien ka bakhui ka jong bule na ka kitab ka Estar kala nong besau ngan pun pulien duk dekat ka bakhat lai ter ka kitab Sam kala nong ka blai phuwei ka dekat bar besau ka ju ka kitab Sam hi kala nong ka besau pho ba ka dekat ka besau ki kentien ki badon ha kini ki ong kum ni ndak kum ta umor dekai ulah hukum yiki ban pun phai kentien ha ka Estar to wat perkhat halade bapa phan kham lai ha ka yeng siem ban ye ki jiu baro namar lada pha phan sngap no jar ha ka ke por te ka jiarap bat ka jing pelai kan mi ye ki jiu na ka wei pat ka jaka han rei pha bat ka yeng ukpa jong pha phin jot no bat ei batip lesi palawan syakata kahima kenang nakabenta kabakum kani kepor. Endak mta ka Estar kala ya hukum ya ki ban pen phai tien hau Mordekai. Kele ya lumlang ya ki jiu baro ki badon hasyushan. Batu isya jinget nakabenta jonga bad wat bam lamne di laisngi menmiet lane mensengi. Ngaru bat kita samla jonga ngini sya jingit kumju
Bat kumta ngan leng siapa siusim ka bomlong kat bakum ka an. Bat ladang ngan yam. Ai ngan yam. Kumta Mordekai ula leng no bat ula le kat bakum kata barok ka baka Estar kalala hukum yau. Tolong klan bat tolong silur ka donut jong pi barok ki bakermen hau truai. Sok utau breu uba penlong yau truai ban long kajing syania jong u. Bat ubom buram ya ki berserong lemne ya ki bapai no syakijing lamler. Ubele ni snai ban kerku ya ki kentien ki bela persengau hakane ke puar. Gini pai sya ubele jing duai. Atruai ubelai bokpa bai chungi upah pedeng. Ni aingo iame kopa bai hakane ka kenta jokane ka no pai sungi. Habangi don hakane ka yeng ka bekentang ka jongme. Nakam taban syakuri ban manis ya ka kerteng ka jongme. Bat bangi wan ru hangane kopa bai ni kwa ako truai ni truang isliang ya ka ban syashkor ya kijing shisha. Kibalong kijing bam kibakan jam mensim ya kiba me atruai bai menisnai ya kaban ai hapdeng jungi hakane kapor truai bai wan hakane kapor ko truai metip ban mi yui yangi iwei paiwei kumki kun kibla suspa kijome duai syame namar kata kenrat bai nak betakane kapor jong kajing syakri kajungi Baminis nei yakabani lam bandar rengkat lam bangi nado dang sedang kumne hadu badang wai no jongka. Hakabaki kiai baro kabangin seyo yakaban pendap ban syakuri yakakerteng kejongme. Kan long kabala pediang sengubha hakamat keket kejing nei jongme. Tuai duai syame baminis nei ban kerku yakini kentien jongka ketien kabadan bor kabaim kejongme. Kabang ilios ngau hakane kepuar. Ai kane ko truai kanong kabor ban Kristian ya kajing im kajungi. Truai bi duai rush kemat jong me nak mentala kajong ka balang ka bai kajong me hangni. Ka balang mauro. Nak mentagi kun ki blas sius pa ai kajong me. Nadoi pastor bai jongi ki paranung syarai ki bai ki balong ki teman bersan. Ki dekat jong ke komiti balang, ki longpa, ki longkmi, ki kun samla, mat ki hep ki barit baro. Ni aingo ya me ko truai. Haba mela se ia la ka jong ka lama ka bakrau ka jong me hangni. Ablay bai jong ka balang ka jong me, kanang roy kanang yar syafrang kumni kumaka kalong. Tuai syame ko kunrat ba menisnai. Ya kabanang kerku ya la kajong ka balang kajong mehang ni kisngi ki banangwan kaburam kajong me kanang ye pau rengkat bat ki kuon ki bai kajong me turai be sim ya kabanta ka badang sa jong kajing syakuri kajungi hakane kepuar haka kerteng kajong turai be uji sukris ni duai ni IT amen. Kene kepuar pat ngin yo syaban pendep yaki kam jong kapala. Ki prabangi i baro. Ni ai kublei ye pi wei. Haga kerteng ke baim ke badan bor ke jong trai ubau nong penim jongi Yesus Kristus. Kentop ye pi ki kon jong ka balang bade ki wei ru ki para banget ki ba ya don rengkat bat ngi ha ki ni ki jing sing to ble ni snai ban kerku ye ngi lingba ki jing syakri ke bangi yo ha ki ni ke por ngi don apreng jongi ye i teman besan en wa lang i balong teman besan jong ka balang Presbyterian Maupan i balawan khnang badi bala pelat ya gapor jong i ban ya don rengkat ban ngi kum kabalang hadien ke jing ya penbai
bat kham tam ban sam ye ka khubor ka tin ka jong blei hapdeng jongi ngidwai ba blei un kur khu yangi lingba ka khubor ka bai timan masan in ai hapdeng jongi hakani ka por bagan long ka jingbam ka bagan jaman sim na gamta ka jongi Nagabanta ka jing tip lang ka jongi baro ituman masan enwa lang ilong ru moderator jong ka Maulai Presbytery hagani ka snem arhajar arpuway tiengi ay kublay sibon ituman masan ba iyo ban don ringkat ban ngi hagani ka jing seng wada pedeng kiway pat ki jing pentot tenre pedeng ka jing penben ilala banwan Teman besan Iwan Rengkat Badiway negidikot ke komiti balang jong ke balang Presbyterian maupat I Mr. B. Karpan ye pediang sumpah ye iru ke jeng don rengkat ke jong pi ke pensingan bad ka aimin siem sibon yang ikum ke balang. Kawai ke jeng berbena ke ba sengosi ke long ba I teman besan bibi ringhang jong ke balang Presbyterian maulai ila khlat no men sisngi men mid Bad kajing lek on tap ye kalong mentah kesngi menne ha kapor khat ar baje kajing seng hayeng bad shi baje kajing seng hayeng mane balang Presbyterian maulai idwai bau blei un kurkhu pat ye kajing kesem kajong I bad ye ka balang baun penmi su ye kiwei pat kinong sarai ha ka balang kajong maulai Ki program jingi seng mentag sengi bat hagani kita yo ki longkum ni. Mentag jan mit hagapor lai siteng. Ka jingi seng kan thei Phutmuri district kan wan ban panlong ye ka jingi seng yelop hang ni hagabalang jongi. Inong yelam ye ka jingi seng inlong ikong nang pli kharduya I chairperson ka jingi seng kan thei Phutmuri district. Inong pulis dang batwai ikong ibawan hun mairom. Kandon kejing wahai kerpang nai Miss Beth Esel karsa no bat ki parlong kejing lum jing aingo bat kejing penbena inong yelap hagini kejing seng ilong Reverend Anan Thapa ngi kerpat ya ngi kum kapalang om tang ye ki long kmi nre nadu kinong sarai ki khot ko komiti balang bat ki parabengej baro bangin ye poi sagani kejing seng yelap kaban long hang ni hiyeng mani jongi hagapor lai steng hagapor nriu bje jan mien ka jingi seng samla kan sedang no ban penlong ye ke jingi seng samla hadin bala senge hakini ki benai baro ki bala lej no kini ke dei ke jingi seng samla ka baningkong bad ngi kerpat ye ki khon samla jong ka balang baro ban shim ye gani kalat ban wan se gani ke jingi seng ka ban long la sibet hagapor nriu buji ka program ka long ban pulis dang badwai Mr. Kit Kupar Bha Mauri ba inong kren ilong iwe ni kidikot ka komiti balang Mr. B. Wanyang bagadon ka subject ka baong uji su ukhon ublay ye ka bala shim na ka gospel kat kum Matthias kelanong ka balay dikot ka bakat nyo Hagini ka miet balang khatlai tering nginyo ya ka subject miet balang ka baningkong jong kani ka quarter ka bakhaddu jong kani ka snem ka subject ka ong Henry menta uhukum ye ki brio baro keleng la keleng ban kala ka bomot ki kam ki apostol khat nyo ka dikot ka balai pho ya ka bala phia na ka thim ka baong ka jingkhot sha ka jingkala ka bomot Nong kren Mr. B.R.M. Lingdo, nong pulis dang badwai Mr. Charles Carlingdo. Hagani ke singtho ding khat santarik ubnai Oktober. Kajinge seng kan thei jong ka balang kan panlong ye kajinge seng duai sha jinget bakhat ar kanta. Kata na do nriu bji men step hado nriu bji jan mit. Ngi kerpat ya kilong kime Badru ya ka balang hi brokowei ki samla senrang kenthei kat ki bala hakanu kuno ka kenta phila banwan bani simenta hagani ka program kinjri jingdwai bakhat ar kenta
ban penyat de kejing sengen thei jong kabalang hakamit ni sajan khan riu tering in yo ikejing seng dwai hakapon riu siteng nong pulis sedang badwai Miss Refi Gracia Karbuki madjing dwai nagabanta ki kon khna hagabalang hagasiu try khan nyo tering hagapor shbo bejemen step ngin yai peteng ka class nagabanta ki ban long riu dekhot Kito ki balawan kin yai beteng ban wan bat ki wei pat ki bam pat wan pila ban join hagani ki tio ban wan khat nyo terik ya ka kelas riu kon hagapor sipo biji hagapor sibiji men sngi inong kren hagabalang ilong itmen besan jong gabalang Presbyterian Laban itmen besan Robert L. Dekhar hagapor san biji janmien kandon kejingi seng samla bat ya ka program insapan benapat hagani ki tio ko ban wan Nang ta ka kelas suspension kan sedang no naduk kani ke sing try ke banwan kan nyo terik mentau benai hagapor sau beji kitu kilong yeng long sem ki ba lala penbej geladi bad ki bala dei ke por ban yo pelaj no naga suspension subha banwan sekani ke kelas ke ban long haga kan nyo terik hagapor sau beji jan min kadon segawei ke jing penbana kaba wan naka KGP Assembly bat kani kalong kumni ka KGP Assembly kala juwan sangi kum kabalang nagawi gisnem sagawai pat lingba kini ki ar lai teli gisnem ki bala no ban kerpat jingiram nagabanta ka jingtei ya ka ying school jong ka Kislan Secondary School Hanepal Kabalong Kalingka Mission jong ka Mission Evangelism Department ka KGP Assembly. Hagani ka kinti ka bamanta kilayatho ba nalor ka aka ka ba kilayo bat ru ka jing sedang ya ka kam kadang don ka jing duna pisa sa sanpusan lak tengka banla bantai pendep ya ka tegi yang school. Bar kila garpat yingi kum kabalang ban yarap pisa biang sa sisian pat. Nalor kaba ngilala ai. Teka komiti balang kalayukut ban pensngau ya gani hapreng jongi kum kabalang ba ngini bu jingmut ladangi don lat kat bangi kot kebor ban ai nagabanta kani ka Kislan Secondary School Nepal dagabathep haki plain envelope bar banatho shai nagabanta ka Nepal Mission kanang ba ngin yo ban pej hagabakut kesnem kat no la ban lum bat ban sepej ru la kalabiang ban li ai dakata ni ladang don kam ban beteng ru hagasnem kaban wan kini kalong kajing pensngo nadu kini kising try kaban wan ki para bangin ini bu jingbot kat bakot kabor ngin la ban kersan ya kini ka kam jong ka KGP Assembly Hagini ke por ngin yo ban pengentang iki jing aingo ngir pat iki oses kin subha ban wan ra no iki jing aingo ban ngir pat i Mr. Biji Momin we nagi rangba jong balang ban subha ban tuai ban pengentang iki jing aingo kini kilong kijing penbena kubrisibu Tangi doi. Kaburom kajingu kajingiro ang ai tang semete ko pa. Ubadai ban yo ya ka. Ukpa bodap ka baneng sidong ka kando sa tabian. Kaburom kajingu ang ai tang seme batang seme hi bade ban yo ya ka troy. Badai de kajing it ba kajing snai ka jong me ka bajeliu ka bamayan ka bangimla ban sempang ngimla ban snoto ti ko pa. Wat lang ilong ginong pop ki batngit ki bajot ki barem ti ko pa. Kajing it ka jong me ka jeliu bat kamayan aduk kata ti pa. Miripan yang haduk ni klimat ti ko pa. Mat ngilong ko mangilong mentah haduk klimat. Kamdai ti pa kajing tat ka jong kamdai kajing nang jong ni kamdai kajing la ka jong itrai. Kadai betang da kajing ai ba kajing isnai ka jong me. Ngai ngo me ko pa. Me alam yang kan ka por mangilak ban wan kan ka jing ka bangilatai khnang bangin syakri ban yarok pan brom ka teng ka ba im ka jong me. Ngai ngo me ko pa.
Jika mensim ki bodor ki para mengai para mensim ki jengi trai kan rat. Ba pasio ha po jengi lembau mensim ba khu jong me te kopa. Wangi don kam ban kius ke jing ke jong me. Ban syekri lang ya me trai kan rat. Ban pan pau ya ke burom ke jong me hakmat jong ni ke pertai. Trai kan rat ngadua hakmat jong me hen ke polong lembak jeng syekri jong ni bas dang hendak bawai jong ka te kopa. Aku pangwan dem hakmat jong me hen ke polong bau syekri jong me trai. Ba melawan lam kan ni ke por te trai kan rat. Man persengau yang ketien ke ba ke jong me lang ba jong utrai. Dak jeng ngai ke ba scam te trai ke ngai scam ba men kren hapreng jong ni lang ba jong te trai kan ran. Hakum gini ke sngi ke ba ke ba tan ke bangi ti ko pa. Ke sngi jong ke jeng yele ti ko pa. Haman ke por ke klimat. Man ke si jam jong ke jeng ke jeng ni trai kan ran. Usaitan ber ke pop kan pensoi ban thami ke jemut berkat ke jong ni. Lam dak ketien ke jong me ti ko pa ngin namla ti pa ban jahat. Usaitan ku musing bakar ho ya cerum macam yang ban ngoi teli ngi kam tam kita ke bangai ki jong me tu ko pa kem baktin ke jong me ngin kelon ngin urban ngin ha trai kan rat ngai ti syakri jong me han ka por trai kan rat long lem ringkat bat u yeng ha jam senda jong utrai kan rat pensaj bor di utrai kan rat bar ngai scam ke ban mino na ka sentur ke jong uti ko pa kalong ke ba meh mela pensaj bor ke ba meh mela alam yu uti trai kan rat mun pen ngau ha pedeng jong hi han ka por ya rap au boleh bisnai pelit ke dok not ke jong iwe pe we trai kan wat syat ya boleh ke tin ke jong me ke bangin ya ngau long bau sakri jong me ke por trai kan cukut nok kum tu tang hapok kan ke jing ke bakin tang ke jong me trai ya rap au boleh bisnai bikin dia ne bikin dia sak bikin dia song lagi dok not ke jong im ke jong trai kan kat bangidang im barang ya asla jong ni ke pertai di kopa trai kan long lem bat au boleh bisnai ngai scam ti au boleh bisnai kedeka plan ke jong me haba melawan lam di uhani ka por kan ka por au boleh bisnai ngwan dem khmat jong me tra kan ran nambak ni ke jingker khu jong me ke mana the alo ke jengim ke jengi au boleh bisnai trai kan rat ayu kin long kini au boleh bisnai kim long ai te ko pa ba ke jingker khu ke jong me ke bakrau hodu kata-kata be the ke jengim ke jengi rai ni walam khmat jong me tra kan ran da ke jengi ke bas kan ni dua ya khmat jong me ke khu pe tang peng khu kita kan ran Baginda long ke ba Vietnam ti ablai bit snai ban penkrau ke teng ke im jong lembaga balang ke jong me ke mala seng ke Jakarta ko pa trai kan rat dua ya kemat jong me ke we ke mensim ke pakodor ke ba no wala ai ke kam ke jong me te kan rat ba ngai scam ablai bit snai ngam ban hok ban dawana kemat jong me metip kam ba ke jing im ke jing it ko pa dai me me bopsa di me penja bopsa penja pendap penbiang don kam jing i ba khoi te ko pa ba ngai scam ti ko pa mat ka dau Kabasa ke jeng im ke jeng trai kan ai bengin yet la di bat ngin yai ke li khmat jong me ko pa ayu pan ngin ai khmat jong me kat ni malakar ku ke jeng im ke jeng ni kabasa ke jeng im ke jeng ngin ong ti ko pa jeng im jong atrai tu sim rap bangan ya kalenti kem bangan ya pen sgo bahai me kat jeng im dang sa asla jong ni ke pertai jong basa cipor ti ko pa trai kan dang dua ya khmat jong me ai ti ya ke we ke men sim ke kodor ti ko pa ke sang ti than pot me long lem rengkat bat kawai pui ke mensih ma boleh bini para bangai ki ban perempai yang ke stan ora po jang balang ke jong meta kendan hoi trai don si bon ti ko pa ki barang don hayeng asem ke bambang ban kius ke jing ke jong me wara pedeng ke jingker ku ke jong me ke pon sertap melete ke jeng im ke jong ki trai disngeu trai ke jing la ke jong ki ti ko pa rei au boleh bis ngena dua ya kemat jong me kren ki pasio kren ba mesti ba ko jong me trai kendan bikin kiu bikin wa ke kemat ke jong me kat medang ai kan lat yang itu try kan rat pengin wan khmat jong me try kan rat wat syak bo man ka pop nyelam baklai gitu mut berkat ke jong itu try andai pengin wa ke khmat ke jong me na ka we ke klimat sa ka we pan long lem try jing sakri bang sa ke jong ini ka po na ngai skam men orang kat bat ni mana men no yang itu try kan rat ya lam ngi mon sim ba khu jong me na do pastang do bawai ke jong ka ngau ngadem ngapan ke de borok no try belum no pdim ni Jesus Kristus mentah bat halakar taru amen. Ngin ya beteng ya kene kijing syukri kijungi dah kabin simta lang na kijirwai kabalai spa prapusau. Kijirwai kabalai spa prapusau. Wat ngawat ya me ko kenrat syane syawe klam dawai. Sngeu ki jinjam larangat habajan uyang turai. Khmat jong me jing im jonga hapertai. Kuntu barok kidkhot nomor jirwai lai spa prapusau.
Amico Kenrak Shani Shawe Lem Dawai Yoki Jing Yam La Rungan Habajan Uyeng Utrai Homa Jong Mi Homa Jong Mi Jing Im Jong Ang Ha Birthday Jing Su Janai Ban Ya Shen Long Gomen Sudan Hakamon Tang Bamen Ya Yeng Ring Kan Baro Hang Janga Ladon Kam Wan Sngau Si Kam Wan Sngau Si Jiu Nom Haba Don Mami Hapola Warding Jinjar Lele Lada Rong Mami Shem Ka Jing Pen Hun Jing Jem Nun Ba Ji So Bung La Kame Jing E Jong Mi Jing E Jong Mi Kapen Tiang Baropar Minga Kerpan Try Nang Hajan Haka Jinjar Yeng Lem Bud Yang Nga Shem Ding Hang Ni Bud Nga Kyu Yo Hang Tam Shem Sen Rang Jong Nga Sen Rang Jong Nga Hajan Jong Mi Shine Nga Long Sasisten pat kumalaong menehak bersedang kajingu kalong yu bulai ubadang pulih akan kalat ka bekelut na ka bentajongi bengin yo ka ben syukuri ha kani kana pai singi jogan ka singi ka bakrau ka jong kubulai sibone na ka menta kijing keren pediang kijong temen san IW Karsono ibalong sekretari jong ka balang na ka menta jonga Bajong wei na pudeng kirkot komiti balang belewan rengkat lem bat ngam suran bat nga. Ki kentien jing pediang ki jong pi ki ba pi penpau na kamta jonga ngasngu kilong ki kentien ba mensim yang a. Bukan yang hakan ni kapur na kamta kajing slok ya kentien ka bakhui ke jong boleh. Nga Sungai buram sibune ya kajing don rengkat kajong ki para bangi ki bayi nadu I pastor in charge I Reverend London CM pastor bayi chongi ki temen besan ki bayi ki balong ki para nong syarai kat ki bayi don langani kapor ki dekat jeng komiti balang ki long pa long kemi khon samla ki bayi kat ki bala ya ka bayi don rengkat hakani kajing syukuri kajong
ngai kublai pi haka kerteng ka badan bor bar ka baim ka jong trai ba i jongi uji sukres ngamla ruklam na pau ya ka jeng suburam ya ka program komiti jong ka balang kabala yu i sa sisien pat yang au syakri berit jong trai ban pa yang ban penpoi biang yang hakane ka balang ka jong pi hang ni na ka benta ka kubur ka jing Islam jong ka tien ka jong play mulang mata bersedang ka balang ka jong play ka bulo seng hang ni kumne kala nang roi seprang duai bau play ni snei banang kerku ye pi kum ka balang yo pediang ya ka bor nang roi nang san kat baki sungi kinawan nga walamru ya ka jing kublai na ka balang ka banga ngadon kum usri jong ka balang maupat abang mi nala ka jong ka balang ala itu yo chairman itu ya git kot komiti balang banga don ka program hang ni tang walam ya ka jing kublai na ka leng jong ka balang ka jong aru ha ka balang ka jong pi hang ni Kipara bangit bayi jonga ngangit pi kan mau. Kene kalong kasien kabalai, kabang don kat lembat pi kum kabalang. Kasien kaban nengkong hakapor kabadi yang lang dang yang jiseng hang tie kabenta ko sepo juga yimani. Kabaar kabang yang hakajaka kabakentang kumne kalong hakasngi kabapun kentang yang mane hang ni. Bat kane kalong kasian kabalai. Ngasong kani kalong kejing penyai kejong boleh. Kabau boleh penyai. Yang hilang baru. Tu boleh ni seneban kerku ya kena kepor kat bangidang syashkor. Ya keketien kabakui kejong. Bada syua bangini poi syaka kubor jong kajing selok. Sasisen tungin pendam laki kli. Ngini pai syau boleh. Hakijing tuai. Ngini tuai. Atrai ublei bok pa ba i chung yu ba beneng. Miyu i trai ba i yang i ngidon akan ke yeng ka jong meng i syong hang ni. Yu wan hang ni ban syashkor ya ka ketien ka bakui ke jong me. Ablei ba i namar ketangi duai syame ka bakum kane ka por ba menisnei. Ya kaban ra ya ki donut ki mensim ki jongi syaka jing jar jong kane kapor has senda jong me ko truai buin yo sngeu ko kenrat bayi ya ka jing don rengkat ka jong me hakabakum kane kapor ablei truai be mi yu i kenrat ya lau jong syakri bered betelot jong me ko truai uba me ko truai bayi me pendon kam yo hakipor kibelalai no. Bat kani kalong ka kenta hakabakat kum ka jing temu ka jong me ko pa melawalam yau syakri jong me bandan hangane apa ka balang Presbyterian Mauro ban yang nakane ka jaka ka bakentang jong me ban sam ya ka kubor ka badai mensim syau pajba bala seus pa jong me ko truai ablei bai jong au syakri jong me unlong ayu ko truai handai nga ap ko kunrat bai ya ka bor jong ka nyerap ka jong me bakum ba melaju ya lam yau melaju kerku yau melai bor yau ko truai me pendon kam yau lang bajung kisngi ki bala laino apa me penyang na ka putakaburam ka jong ngangai ko truai bai kani ka minit jong ka ne ka kenta kadur ka jong ko truai kanca kadur ke jong me ko truai be kan pau hasiwa jong ablei be ngi duai syame be menisnei na markata ya kaban pensngau ya ka jing sawa na ka ket ka jing snei ke jong me usyakri jong me truai be un long tangkum ka tiar ko kenran ya kaban pensawa ya ka kubor jong ka ketin ka ba imbat ka badan bor ke jong me Tuai be kerku ya kene ka benta ka bau syakri jong me ula perkat ula pusan ula penkre ba mela bu ha ka donut ka jong ko tuai
ai bakane kan nong rim juga ketien kejong me kan long ko truai ba e kabor nengkong yu ban keren hakane kepor kan nong kabor nak tahu bailang balas seus pa jong me hapo jong kade kapalang kerku truai ba e ya kane kepor kabang sa kabenta kabang sa jong kajing syakri kajong haka kerteng kajong kun ba e jong me uci sukris ngidem ngidwai ngi aiti benta bersiru ki babom cikun amen. Ki para bangit bayi chunga ka nong rim jong ka ktien ka jong blai ka bau blai ula bu ka donu chunga banwan ra ha ka ni ka por kum ka jing slok lang kalong nak tu ka kitab ka banglapan pule mene ha ka bersedang kata kalong nak ka kitab ka Esther kalenong besau baka dekot ngan sim tang ka bakat sa ngan pun pule sesisin ki kentien ki bang kum ni namar lada pha pan sngap no jar ha ka ni ka te kajing ram bat kajing pelai kan mi ye ki jiu nak wei pat ka jaka Henry pa bat ka yeng ukpa jong pa pin jon no bat batip lese pilawan syakata kahima kenang nak benta kabakum kane kepo ka mat pedeng lene ka phang pedeng ka bang kwa ban bu akane kepor halor jong kane kajing sisya kalong wat sengap jar hakum kene kepo ngaken mau kene kadai ka wei nak tim jong ka youth week youth sunday jong ka jinye sang kentai ka bala long house name ar hajar pra jiseng kentai gila bu ya kene ke tim bat kum tangal so don kamu blai don kam yang aban wan ra aban pun sengau sa sisen pan ya kane ka kubo hapedeng jongi ka kitab Esther kalong ka kitab ka bayatu syapang ka jing krau ka sem Esther bat Mordekai ki balala ban pelajim ya ka jai benriu jiu ki badan hasyushan Kastar abang ipule hang ni ngi yoi bakadai ka kun ka jong Abihail uknyi jong Mordekai kumta ka yadai sibakha bad Mordekai hadin ka jiyam no ukpa bad ka kemi ka Esther kala sa kun swet marwe Mordekai ula sim ula riyaka kum la ka jong ka kun nado bakadang rid hado bakanda samla ong kan iktien jong bulai bakalalong ka thai samla ka babhab reu ka ba itenat ka ba dabren yang bat ka ba dan puram habang ipule na kan iktien baku ka jong bulai kat bala ban syam hang ne po ka bible dai tang ha ka ne ka kitab ka Esther bala tho ya ka iktien ri India hawe pala man syam kat kum kane ka kitab la yatu ba u Ahasuerus ulalong sim jong kari Persia ubala sensyar hado sispa arpunyo teli kiri kisnat kibadan hapo jongka kata nado ri India hado Ethiopia habaladap laisnem kajing sensyar kajing ukumusim ubakrau ulah kuat ban pelong ya kajing kawai ka bakrau hapo kisnat kibahap kajing sensyar kajing ulah kuat ya kisyakri bat ki rangba ki bakrau batri jong kari Persia bat media ban wan mikmat syakane kajing kawai ka balane hado nyau sengi lenter ban peni ya kajing krau kaspa ka hima ka badana bat ka buram jong kajing long sim kajung ha kasengi ka ban nyau
Siem ula dap da kajing kemen, ula khot ia ki nyungut ki yunok ki jongu ban walam ya ka pasti siem hakmat jongu da ka bakan pongru ya ki jang siem ban ka pansnyat ha ka kli jongka ban penpau ya ka jing babreu ban ka jing itenat jongka ha pedeng jongka bakat kata ka jing kawai. Henrei ka pasti siem kam sim tere setia banwan mi sya kata kajing khot kajing sim kata kajing kawai. Namar ba makaru kala penlong ya kajing kawai na ka bentaki kente. Kai ka bala penlong sim. Sim lebih tar ya ka namar ba kam sim la kongu ya ka hukum jong u bat ula ong ru kumno le ya ka. Ang kenik tien jong boleh hamar kata kapur dan nyumut kirang ba kibalong ki riustat jong kari Persia bad media kipia jan badu sim kilaya ong kusim kat kum kaan ka pasti sim kala le sneu om tang yau sim henrei ya kirang ba baro bad ya kisinat jong baro bahkan ni kajing le jongka akan sapriang syaki kentai bar. Bad bamakiru kin le kumju kin iben ya kirangba. Kumta kini ke nyungut kiriustan. Kila ajing mut ya usim. Baun ai no ya kajing long sim jongka haka weipat ka kentai ka bakambha ban ya ka. Sim le hab jing mut. Ya kata kajing ai jingmut jong kini ki riustat jo kari Persia. Ulai hab jingmut batki kum tau la pun mi ka hukum ban pun bena ha ki snat baro ban ya lum ya ki kentai ki babhabreu. Ki badang kenrau ban walam ya ki ha ka yeng sim ha syushan. Umur dikai ha balu ya sngau ya kata ke kubur. Ulah ya ke estar ko estar krementa laj syeng sim kadon kajing wat kajing sim kajing khot kajing sim ya ki kentai kumta ke estar kalapun kongu ya kata kajing ha kajing Mordekai ki yunak usim ki badai pai ki badai kmi kila jet nyungut ki thai samla bakham babreu mudur hak kata kapur lesti kibawan daki palat spangut la banong kabakat kata kejing khot kejung sim ban penlong sim hakaying kejung ban penlong kesim kamahdai kejung kabakat kata mano bongkwa ngangej barak kun samlaki kualut tena pedeng jong kita samla kibabon ngut Yunok kejung sim kelejiat tang nyungut. Bat kata kentup ya ka esta. Tenda lapoi kata kesengi usim mula kmi halor jong kita ki nyungut kita samla ki babhabreu. Bana pedang jong kita ki babhabreu nyungut. Sim mula syam sengu bahaya ka esta. Kum taulah simbat pun pong pansngat ya ka haka jaka jong ka pasti sim. Buat lo tahu ya ka jing kawai ka bakrau naka benta jongka. Sim labu arngut ki yunok ban pej ban kmi ya ka kerdap jong ka yeng sim. Balada manoru ki bamot ban lai rung syaka kerdap ka jong sim ki dai bandayo ya ka hukum nakini ki arngut ki. Henrei habang pule na kanik tien jong bulai ong kanik tien jong bulai. Ba umur dekai ulalai rung klam kano ka hukum lalai ban rung syaka kerdap ka jong fi. Bat kane kalapun bitar yaki yunap. Kilapun bitar yakane kejing le ka jong Mordekai. Ong kanik tien jong bulai bakila teu ban ketak ti Yosef. Namar kata kajing sengau kajing ki leseu sim udon jiadai bad Mordekai. Namar klaim kanu ka hukum. Klaim ka permission nangi.
kumno la ban Mordekai haba ulah tip ya kata ulah ya tu ha ka Esther marka Esther kala lej ban pun tip ya usim ulah hukum ban pasi no ya kini ki arngut ki no hadin kata usim ulah tung ya Haman kumu yunok ha ka kerdop jong baro ki syakri usim ki dem ki kongo ki buram ya Haman Mordekai hapdeng jong kajing sengusri ulalik ban rung syaka kerdap kajing usri kaniru kala pendam ya Haman da kajing bitar ka bakrang badla temu ban penjot no yau ban peniam no yau bad ya kijiu baro akibadan ha Persia kita kalong kajing temu kajing Haman belalaj ban pan bor na usim ban penjat ban penyap no sisndan ya kijiu kibadon hangta Mordekai haba ula sengau ya kata ula sengau sri ula kat ya la kejan ula kup da kejan kan bat kelan da utpei ula mi sepedeng sinong udah yam bat udah lenyar ketang Ka Esther haba kala yu sengau ya kat kata kajing sengau si kajing Mordekai mardor kala pa ya syam ya wena ki syukri jongka bantib balai ja ayu ya Mordekai ula ya tu ya kajing sir ya kajing kiwin kajaj benriu jong halor kajing temu kajing Haman ban penyap no ya baro kijiu Mordekai ulah hukum ya ke Esther bakadai ban lej bat kerpat hakmat usim nak kemataki priu jongka 80 mentahang ni ka Esther kala don hapdeng jong kejing kumno kan lej syausim haba usim simkhot ya ka Laka longka mahadai ka jong hendai dai pada don ka hukum lada ukot kena ban lai ta kalong kejing ka ba Esther ka Yusem Mordekai ula ong kumtu kai namar lada pan sengap jar hakabakum kane kapor to tib bamapan nengkong bat ka yeng ukpa jong pa pan jonno Ka Esther kum kariu kentai kabariu belai. Kalapun paiktian ya Mordekai kela yalum ya kijiu kibadan Hashushan tu ya sya jingit bad duai nakabenta jonga lai sengi wat bam lemnedi manga bad kitai samla jongaru ngin ya sya jingit kumju Hadin jong kata kajing syajing it. Ka Esther kala lej Ahmad Usim. Bat kala kerpat ban pelajim ya kibreu jongka. Usim marsen yui ya ka Esther. Da kajing kemen jongka donut kajing. Bat ulah syam sengub halor jongka. Baru ai haka ya kabor ban sensyar bad yale Persya ya kinong syun baro balatung ya Mordekai kumukle do jong kayeng sim uban pej uban kmi ya kahima jong baro kowe kumta baro kijiu kibadon Hashushan kila lajim badon hapdeng jong kejingsu Kading pasti belakre ya Mordekai. La pasti kela ya Haman. Para bangit bayi jonga. Haduk kaning yui ya kajing long ke besilur kajing scam kajing len bat kajing IT jong ka Esther baru Mordekai. Nak kabenta la kajong ka jaj benriu. Hapdeng kajing ma kajing slow trim kabakat kata kila sya jingit Kim siam la sengap jat. Kelam jin syapting ka Esther kala lajmi syausim. Bat kala ong kumtu walaupun pulih meneh. Lada kadai yang aban yabru ai ngan yap nak benta la kajong kajaj benriu jong.
Para bangit bayi jong angis ngau buram sibun ya kijing seng kentai jong ki balang menin kesengi kijing seng kentai jong ka balang mau pat kadang penlong ya kijing duai sya jing nadu unriu beje mestap adu unriu beje damit mentaya ngau lapan benar sekretari jong ka balang bag jing seng kentai kan penlong ya kijing duai ya yo kunciri jing duai Bat kumto ngiyoi ngimat kisgi ki belalai kisnem belalai ki jinyi sang kentai ha ki balang ki penlong ya ki sang yalap temperan jing tuai sya jing ed nakapor syakapor nakabenta ka jing jot ka jing pra ki long ying ki long sem nakabenta ka ri bar ka jaj ben riu ban nakabenta ki para mensim ki bakodo ki balang ru ki trei ki eksai kumta nak kesengi sya kesengi kalau kajing pun kan mau ka badai yang i kum ki bangaj ban om sengap jar para bangaj bai chonga ki sengi ki bang yang ngim menta ki long ki sengi ki bada tan hadu kata-kata ngi syam ngi yaman hakare ke cuk ka bangi hakabaki yang jong kane ka pertai kiwan banun syo ngi yaman halaka jong ka jingem ngi usngau dala ki jong kiskor ngi ui dala ki jong ki khmat ki jong ya ki jinja saudong jong ka pertai ya kajing her jong kajing long mensim kajing telat jong kajing syukri belai kajing bom ya sengau tu jing mod dan syu kajing tiblam dan kajing syapting yau belai namar kibar kajing syaitan ka pertai bar kajing tenat jong ka kajing kuabrai jong ka do kilong kum ka magnet ka baklain ka ring ka tan bat ka trei borba Bat kijing eu ki bakan japur thei ki rong haki rempai Kristan bat haki balang haki ni kisuni ki bamenta kilap bai jonga ngi emru menta ngi dan ru menta haki sngi jongka nam sneu ki sngi jongka klam ko kilap bai jonga katne ngi amat haki ni kisuni ki bamenta Kibabun kisgi jong une usnam hajar arpo ladai ban khang kerdap no ya kayung mane belai kajongi namar kajing pang coronavirus kabla pun syayong jingmut lapun sujer kabla pun sir kabla pun kuslai kabla pun kudlat dapat mensim bat hadu menta kibabun kibalang ngimpat yo ya kaban penlong jeseng kat kumbakadai banlo ngi hang teh mopat ngidang long si kenta kawe kadang ha penlong tang da kidang ngi don san teli kidang san kenta ngi penlong para bangit bae jonga kapor kabae tan na kabanta jonga bat jong pi kum ki khun ki bla suspa ki jong turai nang ta kadai kapor ha ka bang yamat ba ki jing puli puthi kila deko alut ki kam ki jam kila nang ring suai para bangit bai chonga shanongin pai ngi kan mau kisenran ki jong truai Jesu kat ba kidang don halor ling hakat duriau kalilaya hapdang jong ka jing be kerthap jong ka eriong ka bejur don hapdang jong ka jing suir kila don hapdang jong ka jing kunlat kaling saban ngam jelap no hanre kim shimla sengap jar kila leh siu Jesu wadan hakaling la kersiu Jesu pek keloi try Jesu habula yang nang ta ula pencai ya ka erio ki para bangai bai chonga
Hapdeng kijing khuslai, hapdeng kijing kiwin, kijing sir, kijing smik kebakat ni. Hangnu kijing kerman jongi. Kijing kerman jongi te kalong hau bulai. Bulai ubah danbor, ubah long kabor, kabum ju sajo. Ubah ubah imbat ubah sisa. Nong ruai siaman siam uang. Dan belai hapdeng ki belai bakum belai jongi. Mdon. Kadu belai jongi. Syushu nong ruai siam siam uang. Ulakum une hai ngin siam. Lawat shalom, lawat syatam. Ulak bayai ne kat baim. Hasitam barok bat hakim. Badai hangni koki para bangai bayi conga. Bamanga banufikum ki bangai ngidang long kumni kumbangi long. Namar kajing kermen kajungi kalong hau. Ngikan mau ubarti mayas ubreu ubamadla nadu badangka. Naka jingdum, naka jing madla, naka jing lenga, naka jing pisa kajung. Hablo yo snau bau jisu sawan hangta. Dakata kajing dum kabangai. Ula perta siu jisu. Ko jisu kon dabit tu isnayang. U jisu ula pele wang yakikmat jong. Kajing suk kajing kemen kalawan hau balalong ubreu ubatma. Kilok bayi je jong. Hakajing yai lenti jonga bajong fikum ki Kristan. Ngasngau banong bakajing em kajungi bun sin kadon hapdeng jong kajing matla kabakenja mensim. Hakaba kajing sarong, kajing snowman, ke bisni, ke pihuin, ke kuapurom, ke kuan mentoy, ke tablop ya kajing im kajungi uwei pakawei. Badai kane ko kilak bai chonga, bau truai jisuang, ya kata kabangang amon timle, hendra ya kata kabangang amon, ya kata pile. Log bai chonga ki babon ki long yeng long sam ki jau mat ki jat ki pra bat kadan ki jingwat belai ka bakrau ka bajur hakini ki sengi ki bamata ki bangi syam yakini ki jing tenju bat ki jing khuslai dan ki jingwat belai ka bajur haduk kata-kata ha ka baki preu ki mhun syu tang hala ka jong ka balang ka baki kidon. Kiyawat kiyak kedat syane bat syatai bat kane kawalam ya kajing ur kajing ha kajing sentuh no na kajing ai ko kilok bai chong hato kamla dai kapor yang apa depi ban sngap jar hakabakum kane kapor namar kini kiai kinyele persya kibawan ya kaban rong bantu no ya kajinget kajungi. Para bangai bai cungangi kan mau nehe maya. Habulu sngau ya kajing jot kajing pra jong ka kenro Jerusalem balapun jot dakinong syun ula yam ula sngau si ula duai balu syak jinget. Badak kabor kajong bulai ula lej bantai pat ya ka kenro Jerusalem kabala tua. Para bangai bai chonga kanungut na pedang chongi kibla duai kibla syajengit na kabentala ka jong kajingem na kabenta ki yeng kisam na kabenta ka ri bar ka judgment reu hapdeng kajing jot jing pra kajing swer kajing smik kabakan ni. Dan neam ki Esther, ki Mordekai, ki banom sngapjar hakabakum kini kismi. Dan neam ki Esther, ki Mordekai, ki banom sngapjar hakabakum kini kismi.
Nang tangi kan mau syusyuk ko ki para bangit be chonga. Nebukadnezar mula tahu ya kadur belai tahu ka bakrau bat ka badonam ka bola tahu da ka kser teli. Haba ulah dep tahu ulah penmi ya ka hukum banda da ubarit hada ubakrau barok kat kibadon haka hima ka jung kidai ban dam ban mane ya ka lada don unu ubam mane ubiyele persya ka hukum ka jung sim Nebukadnezar kalong ban sim ban kum ban berat haka lawarding ban tang haka lawarding ka bala tang rahe ikan mau hapdeng jong ka bakum ka to kapor hapdeng jong ka hukum ka ba ka ba perking ki laingut ki samla Hebrew Syedrak Mesyak Abednego kim simpendem ki yang skam hakan nongrim jong ka jingai ka jong ki hau blai la bread ya ki hakan lawarding hendrai mlele ka tleding kam sim jilia ru ya ki Nebukadnezar makrau jong ka Babylon. Hadin kendiat por. Yang nak khatsim jong u. Ban le jingo ya ka jing keladepei jong kini ki laingut ki bela berat hakading ka barham balapan ham hadu nyosya. Hanrei habula mi kumta najngai ulayoi. Bakitai kim sim lele baro laingut ki yai kai hapdeng jong katleding bat kat banang poi hajan ulayui are menebret lai mentah misau badu tau besau ikum ukun ki belai tasrim ulah khot ya ki Syedrak Mesyak Abednego mi no pi ki syekri ki jong bulai ki bai bat kum ta kila mi na ka lawarding kum ki nong job lem badu truai Nebukadnezar rapun mi ya ka hukum babaro ki kun ki riot ki badon hakahima ka bakrau ka jong penmi sakawai pat ka hukum Perta hakane kan nong ba ka bakrau jong kisnat jong kabar. Ba lada noru ubom dam ubom syakri ya ubelai ubaim jong Syedrak Mesyak Abednego. On ot lengkot lengkai. Badia ki yeng kisem jong ki on penlong senru. Kata kalong ka hukum ka jong sim. Para bangit baik cunga. Ki laingut kini kisamla Hebrew. Kila pun kelakong pong ya ka hukum ka jong sim. Na ka hukum ka baperking daiban mani ya ka belai ksiar ka belai tau. Uno bom mani on tang hakala warding. Na ka hukum kata ka hukum penmi saka hukum menta. Ba uno ru ubom mani ya belai Syedrak Mesyak Abednego belai baim bosisya on ot lengkot lengkai ya ki. Badan penlong senrum ya ki yeng kisem ki jong. Ko kilok bai chunga kajing dawa kajong trua yang apa je pi menta kalong ban pun kelakong pong ya ka pertai saulai kata kalong kajing dawa kajong trua yang apa je pi kilok bai chunga yang hakini kisngi ki bakadu kisngi jong kajing tenju kani ka khubor ka khot yang apa dia pi bangin yang skam haka jingai ban pun klain ban pun silur IT bat syania haki kular kibu trai jisu ula kular trai jisu ula kular hakmi ngalong rengkat bat pi ala kesui haduk ke bawah no ke pertai ka kitab Yesaya saufu elenang ong trai boblei to what shepti namar ngalong rengkat ban mi wats ngoma namar ngalong ublei chong ngan pensai bor yame ngan ya rap yame ban ngan kersian bor yame dakakti kahok chong para bangit bai chong
angin mi na kani ka yeng ka jong bulai hakane ka kenta ka bamta rengkat bat ka jing pentamai bo hildi man perskem ya la ka jong la jinge kinwan mlele ngidang yirwai matash kaman hapo lawarding ka jenjar lelai la darung mami syam ka jing pen ba jinjam no bat jing sebun la kami ko kilak be chung nong ruai syam muslim ngem la ban tip ka ban ja kisngi ki bandang mi tien jung lei ta lai thu lepa hang ni kan ba kisngi kinangwan kata kijing kinang ban ngila ba ni kendo mau siang ngila ba ni syam ya kijing tenju ki ba meding handrei badu truai kijing ai skam kajungi badu ngin job ya kijing baro ublen ni snai ban kerku ya kane ka khubor nakam ta ka burong kajung amen. Ngini poino sya ka bangini penwai ya kane kijing syukri kajungi ngini simta lang na kajirwai ka balai spa lai pusau kajirwai ka balai spa lai pusau seprang ngadai ban lek kajing lek kam lakut habanda poi beneng bet syari ka bom cukut ngasyania junom du la syaneng dumulo ngabant ka ktien jong u ka kular skam layo lakin riang ka percaya ngunung ruasya mensim ka ktien ublai ngangai ka senrang kiri ublai la dum la yong kami kan mi ka sngi utrai ublai ban pendap khoj ka ktien ai haden lakut kanik jirwai ngan kerpa dia pastor ba jongi reverend lendan si in soha dia kaban bu akajing duai ka balengkot ban pelai ru da kajing duai kerku penwai Pranga de banlen ajile kam lakun abanda boy neng ben sharika bom jukun shashi liang wa kaying jonga Ariba Paba Shong Ipa Ngashanya Chinom Du La Shaling Dum Ulo Ngabat Kak Tin Jong U Kakulas Kem Layo Shan pala le ru la shon pen schem kam la bandu la kun riang ka perte ak tin ubleng an ngen asen rang kiri ubleng la dum la yong kamin kan mi kasih utrai ublay ban pendep kot kak jin ai au blay buk pau jungi bahabening Ngiai ngo yeme nagabenta ka jing don rekat ka jome lembat ngi hakani ka jing eseng hakabangile osngau nu moderator changa maulai presbytery yago khubor ka baai ka jing kermen yingi hapaneng kini ki jing ke bangi ya lingba bad bangin bod ya nuksa jo ka esta bangin yai tracy tomban pen imela ka jong ka judge ben rio bad ke imlang salang bad ngida duai bangin don kum kata ka mensim kum kata ka mensim bad yala ka jong ka judge ben rio Bad ban buat roi kalenti
kabame mela pruit dak khmat jangi ngiduai ngi kerpat memen kerkhuye temen besan kumu temen besan joka balang kumu sketri joka balang bat kumu moderator jong ka presbytery inang la ban penia chaprang ka kam ke jong me kerkhuru e ka yeng ka sem ke jong i hi kerkhui ngi kum ka balang bagani ke jing syakri ke jong yame bat ka khubor ka bangili asngau kan sandur yangi banginang la ban et ban syakri yame badru e ke emlang salang yakini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haka kerteng ke jong utrai bat unong pen em jangi u Jesus Christ ke jingai e ke jong Jesus Christ su utrai ke jingai ba ke jong blei wok pa lembat ke jingai selok ke bat hyang ke jong men sim bakhot to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat kireu ngai ru hakaleng satlak ka perthai mentabat shaduki arta bomjukod ru amen.